Kani gadega Parti CTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasngi. Ka National People's Party NPP kala pliang buram ya ka kong probiti nongplo kabala penyeso bat kene ka parti hene kasngi ka arpo atrik unai weng arhajar khatnyo ha office trikam kene ka seng san perthai ha lowa lachmea ka kong probiti hashwa bakan penyeso bat ka NPP kala deiru ka dakhat jong ka Bharatiya Janata Party BJP bat pen pauru bakadan ka jingthu banya khun ha ka election MLA arjar khat phra ya ka kong probiti la pediang sobha ya ka jingwan peniso jongka dauba wan lampang kharmujai president NPP Shillong City ha ka jinga dan lang working president ka National People's Party Meghalaya u Dr WR Kharluki ya bagi fight mat ya kan ke election ka banwan ni i ba ha ka NPP ni dan ki leader ka bagi idan ka jingshania kiba long dynamic leader bagi fight mat siya kani ka party ni skopa masuk long kapuram bagi pediang yang bangalah bandan lang bagi kumkawe ka family bantai na kata kipat ba hakaro ke par jong ka state he bro habang tre ki party kibun ki balong ki jing penmong ye ki no tre party nama lada ki leader ki neglect no ye ki ba tre party kalong kawe ke ba ka penpangut ini ko ngino tre party nama habang tre nila ai met ban sim nila ai bat an kajabian yang dai haba yeni pala la ino sira ngimbal si mangide kiru trai ngimla ban susong kapor kala dai banrep ngihap bani banrep bat banrep sembai bat ngi sukan ban bani yo i ba NPP kade sembai ka baba kin ai ye ka parti jongi bakan man ha ka bo naman pila yo i fi de ki media fitep khamha ka potran kra konsensi ka long kumno ingin naik dakran ingin kerai dakam ada kipat tak ki ai ka bot ingin kerai dakam batu paiba unum regret ya ka parti jeng kajing pen krea jangan ngalai chung paiba ngatrai shitam kum ka kantibre niyo i ya kajing mong ya kajing sadien jong ka snong jongi tinga snoba datau paiba laila ingin kerai khamba kum kalong kumi ngila ban pet ya ka jot pe jot ka thao ni train na mata ki khun ki sil ki banang wan ki jong party will election of labor in chile but the pay ka constitution ni mong bangin set mo try on having set in the pay constitution on kumno lagalong favorable na ngom favorable bas ko ko ka plan jongi kum ka party galong nginum set candidate jongi learning set complete bani daga bungi set candidate jongi ka dira par congress first and foremost we strive to win. Second, if we don't win, at least Congress should lose. Kita ki strategi ni pen, ni serai berke. Hoi mentang yang tahu kidon candidate hantu hani, ni mau bagaimana? Mayung sepet, discuss, in session in sebesar, nanta kumpulan mentang we are targeting mencuang, we targeting 50. Like kumpul I mentang, maybe we are reaching 60. Tingin serai kat kumpul point ni, kat kumpul situation ni. Nah, strategi, ini adalah kerja strategi yang we fight the election.